nakaliang jong ka UDP ngim dan jing tip AA halo kenika jing sedang nakaliang jong nongelam jong MPP ban form ya kenika regional front haka North East Tenre ka ba ngakwa ban yo jing syai manu ban pensai katang namar hangnim de ong ba hang ban MPP Tenre le se mapi ba initiate ini discussion phila ban ai jing syai kata ni kata kalong ba ka kumba ong ba karkrang ngiu i ba kalong confuse kenika movement mangim sutu la kimut ban form ya ka one party of the North East ne kimut ban form ya ka front dan ka kenhun mo jong kita ki regional party kata ka ba ngimpat syai Tenre ban cuba be ya ka jingkeli jing kalong be ba nakaliang ka UDP ngim dan kanun ka jing tip dan jing yadai halo kenika bantah